Yukirish Bakhuid, Tohin Duwai Nagabinda, Riba Shisha Lawai, Ba Hindupla Ben Kasuka Sign, Duwai Nagabinda, Rimika Simply, Benio Kajingarku, Yakikun Baro, Duwai Nagabinda, Kajingoy Jingia Rafi, Lingdo. Jingwai stang mas Bakhuid number life spark life contact. Kumbale kaskeshawa iawa shamikopa iawa misliang yame umpole jongkajingba shaduan jomiko try dajing kmen badakarwai dajing Tongin Wanra, Yagijing Tumu, Jong Ishimet, Haganagi Yukirish Bakhuid, Bigi Bapangi Bashtom, Duwai Naduka Donut, Baganagi Yukirish Bakhuid, Kan Wanra Happy, Yakabapin, Pipan Hagajingim Jumpi, Kamdame P Baraki Bashimenda online, Duwai Nagabinda, Barakijingang Nur Jumpi, Bat Hagajing Rio Blangi Karpadi of Jisu, Ben Karku Kardo Yangi, Niduai Nagabinda Gibayid Batoin, Jangi Batiahaki Hospital, Baper. Niduairu Nagabinda Baraka Ministry Kabangi Pelong Naga Holy Redeemer Niva Center but Baroka Online Ministry but Kumjuru Yaki Jingala Yakakubor Baha Kerlang Duai Nagabinda Baroki Father ki Sister Kiba Yashmindalang Hakaneka Ministry Rankat Bad Baroki Pied Ring 8 Kikon Samla Kiram Longome Longupa Yaki Cover Karbaro Kinongia Side Aiba Kabor Jisu Kanang Trek Halo Junkie Baro Lambaganagi Yukirish Bakhuid Niduairu Nagabinda Barak in Nong Lab Haj Anganega Center, Pakinang Yoshishu, Iya Kabor, Ben Kershan, Yaga Center, Dagajing La Junkie. Ha Kertang Upa, Barukon, Barumen Siem Bakhuid, Amen. Kajinga E Jongotrai, Jongi Jesu Christ, Barkajingi Jongoble, Lem Barkajinga Selok, Jongamen Siem Bakhuid, Kindon, Rain Ka, but P. Barra, Rinka but Piru. Kohimen Kopara. Tongin sangesh par ban pan map nagabinda kilait kilat jongi. Inang yosno naga kitab Jeremia nung yato depa. Kumno kibriu kila isi yabu. Namarba ukran yakaktino trahi. Bunsin kibriu ki siyangi. Bunsin ngirung isngo salia. Ban bud yakajingi kai naga Bible naga gospel. Namar ngisngo tut namar bale. Kajingi kai haka Bible kamyade jingmut bad kajingim kabamangi imenda. Bon sin kaktino balai kapintut yangi. Kabashi bon ladangi langki kun ke bakongu ya kaktino try but ngi snow baka bor jong ke jingi du Jisu kanang pinkalai ke jingim jongi. Hakani kerlip mat tongin sangashi par ban puson halar ki pop jongi halar ki jing duna jongi kamdam lele hakani ka par Lent ngi don kam ban kala ka bamot ngi don kam ban ino ek jinglong jonga pop karpadi of Jisu nadu ka donun Hai boring ako Jisu, bangen stang temai no da ka batsange man lepop. Jisu be id Saitjaiñ yangi daga snam bakardor ka jame pen klein yaga jingrai jangi banum lepop. Nga pala how play badan bor. Bade happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palad janga daka jingle palad janga daka jingle palad bakrao e janga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa katizoti yaki angel wakiri koi bade happy ko himmen ko para benduwai nagabinda janga
how try blay jangi. Ublay badan bor baro ni sene yangi. Barandala mapigi pop jangi. Unyalam yangi shaka jingi mbam jikut. Amen. Triken rat go blay. Isne yangi. Triken rat go blay. Isne yangi. Cristo go Cristo ra. Go nom penim jangi penim yangi. Triken rat go blay. Isne yangi. Triken rat go blay. Isne yangi. Cristo go Cristo ra. Go nom penim jangi penim yangi. To nginia duwai ngit bu yake jing tumu jangi baro lemba ka donut batalem janga Maria tesoti man gisngi Saitjaiñ banyingkong jongu banai kalong gisngi kabala penkantang shaka donut batalem janga Maria tesoti ginang IT yake jing tumu jangi baro lemba ka donut batalem janga ngi IT yake nega center kaba ngi shaka donut batalem janga Maria tesoti but bara ka ministry janga but bara ki bri ki baya trailang but ka nega center hai ba ki nang yo mad ke jingeda lemba ka donut batalem janga Maria tesoti ngi do waina ka binda ki bapangi bashitam pa ki nang yo ya ka jing Sngi kam da me ma pi baro ki bashim menda ha ka nega mass online ai ba ka jing do mo jam pi baro ka lang ka basizo lemba ka donut batalem janga Maria tesoti to ai ba ka jing trai kam janga jing isne jame ko trai ngi karpat kan pen pai bet ya ki donu jangi namar kralem mame ngimla ban pen snobha yame da utrai jangi jesu kristo kun jame uba imbad basensha renkat badbe ha ka jingelang kawe jing men sim Bakhuid uble junom la junom Amen. Kajingpule nagi kitab Jeremia. Utrai ulat pentem hanga te ngalatem. Te melapen I hanga yaki kam deka jungki. Henrai ngala longkum ikun long brod balului. Ibala sya yalam sya kijaka syodo. Ngam semtem badai bersya yanga. Baki la yesla yaki kam snu kiong. Yangin yaket penduk ya uding haba udang seiso yangin ya dekat no ya u na kari jong ki baim ba ya ka kerteng jong u en om kan maushu henrai ku try ki pai me uba bishar hok uba tunjo ya ka tunut bat ka jing perkhan ai ngan yu I ya ka put jong me halor jong ki naba hame ngala bersat ya ki kam jonga ka kten jong try Isongo iau blay. Jim nakasam. Nhiều nomor. Duspa rapo. Duspa rapo. Triken rat go blay jula. Shaving a perit gen yaga. A blay junga ga peri shave. To penim sayanga. Nagi baba.
Yara you try, O Christ Jesus, yang joy vanskap ka gospel jong. Ngam skong tenat satya bau nong papuya bong utrai. Henry banyo iya ubon singe ban lepa bat bau nim. Ya ro you try, O Christ Jesus, yang joy ban skap ka gospel jong. Utrai undon reng kad bat pim. En God bat pir. Kajing pule na ka gospel Bakhuid kat kum uya anis. Kaburam hame ko try. Haba kila yusngo ya kiktiin jung Jesu. Ladon katto katne kibala ong. Uni ude shisha unnongya tolopa. Kivei pat kila ong. Uni ude ukris. Henry don kibala ong. Hato ukris unwan na Galilea. Hato ka jingto kamshim ong. Ba ukris unhiar pateng na u David. Badunwan na Bethlehem. Kanongrit hakaba la shong o David. Kumda kaladon ga jingya ka jia hapadeng upaid ba hapadeng shapang jongu. Don ki balakwa ban kemyawu. Henry amshimla don ba kata ketiyawu. Ki shakri temple kilalait pai shakilindo ramba bat ki parsi. Ki balakili yaki bale pim shimwan ialam yawu. Kitagi shakri temple kila jibab Ombajudon ubakren kum une ubrio. Ki parisi kila pai ketini yaki. Hato pila shashkor mapiro. Hato la judon uwe naki ramba ne naki parisi ubalanget hawu. Henry uni upait bur tip eye yaka ain ulong ubalatim. Unikadamus uta ubalalait yakendo ya Jesu menshua but ubalalong uwe naki ula ong haki. Hato ka ain jongi kapendram ya ubrio kalam da yasno shua nawu badat tokit yayu ule. Kila paigatin hato piru pide na Galilea. Da it binia but penshem ba omdon unangya tulopa uban mi na Galilea. Kumda kila ya late no shala ying la ying. Ka gospel jong utrai. Kajing yara yame ko Chris. Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Katba ngijan bat ka sngi buram paska. Ki jimpule baro ki kadau hangi. Hadu katno u Jesu ulayakindo jinge ban penim yaka parte. Ban ngiyos ngoro shapanga jingyale jongi parisi ban penyap yaw Jesu. Namar ule yaki kambala ukring bun ki brio shau don bun ki babut yawu bat kala pendot yaki parisi. Bat kala ting lese kanyam jongi kandu shisandon namaru Jesu namar baara ki brio kin boat but kin ngait kin kongo yaw Jesu. Namar kim shim lala satya ban pediyang yaw Jesu but kim sngohun satya ban yosngo ya ka kerteng Jesu hapadeng jonki but kim shim kwaro ban yoi kino ki brio ki ngait haw Jesu but yosngo shapankane ha ka gospel mindagasngi ki pulit ki ballet ban kam yaw Jesu kila wan pai bat ki ong ngim ju yo sngo kat kini ki jingkeren namar ngis sngo pala haba ngis ngap yawo namar ju kren kumba kren ki buru udon ka ere kaye ka ba kerpang hawo bat ki parisi kila dom yawo pi ruping et yawo ko himen ko para hangi ki kristan ngide bandon
ka ere ka e ka ba kerpang na maru Kris. Yes no haka kitab Jeremia nong ya tolopa habau Jeremia ula keren ia ka ktino ble ki brio ki ang ngin penyap no yawu ngin pindo no yawu ding baseizo ngin dekat no yawu namar kadon ka jimayangi namar ya ka ba ukren ka rom jilli hapo jongi ka pendot yangi ba kumjuru ka kren persya ya ka jinglong ka ba ngidon menda ka jingim ka ba mangiem ka mede dor ba ka sur jongo balai ba kila rai ban peniap ia bu Jeremia nong ya tolepa hangne ha ka gospel ngius ngo ki ju ki taulad kumno ba kilaban kem ya Jesu kumno kilaban peniap ya Jesu ko himmen ko para ladang i pe saudong jongi kane ka jingjia kadangjia wat mendaro lada piang scam ban ong bapilong kristan lese hame halaya ngimdon hadu kata ka jinge kumba ki buriu ha north india kia kando hagane ga laipo wetari ha jabalpur madhya pradesh katto kadnongot ki kristan hapo ke jingalam jongi father but sister ki lay jingo shaki imane kumga dakashin jonga usnem jubilee kila kumba sanbo hinri pongot ki kristan bad haba kilastam ban jingo ya ki imane ban yo yak ban duai kerpang hauni usnem jubilee don bon ki brio bam ngeit hau jisu kila wantur saudong jongi belakang yaki bad kila show yaki father kila paset patak yaki haka police station bad kila kinno yaki baki penkarla yaki brio shakaniam kristan bad kila register yaka case persha yaki father baro ki sister bad kila show yaki ngila banyoi haka video what yaki kinde kitab yaki father but ki onghana pi penkarla yaki brio shakaniam kristan hakene ke jukka ba menda wan hapo ke rijangi don ki brio ki isi ben yosngo yaka kerteng Jesu don ki brio ki bitari ki brio na maringi long kristan lesi hangne hame halaya ngem don kum kata ka jinge hado menda hendrengim partip kai ka ban sejia hadin Henry ko himmen ko para kae ka bangiri ben sautu ha ka jingem ni ha ben siu dak dor ban long kristan lese komba ke brio kilale ha ka por Jesu but hadin ka jingi ap jongu Jesu don bon ke brio kila siu dak dor ban long kristan ka dor ba kila siu kalong hala ka janga jingim but ngila ban yo I kirlang ke jaka ki brio ki krentat burame ki kristan don ki brio ki sat shindur ki brio nakaban kren ya ka kerteng jongo Jesu kumbang yesnu ha ka gospel menda kasngi kila ang une ulong u Kris hato ulong u Mesaya kae ka jingdumu jonga jingwan jongu but namar ba uyem hapadeng jongi ni don bon jait ki jinge ni ya iya ka jingma ha ka jingem jongi kane kalonga jingu jor persha jongi ne ki parisi kane kalonga jingu jor persha jongi brio saudong jongi ki ba ang ni don kamban huziari ki kristan namar ba ki ngeit hawu Kris kadon ga jimma yangi lese bon ki brio kin bod ya wu Kris ngiyos ngo keleng hari India lese ki ba yalap ya ka kubor baba lada ki oi bon ki kristan ki board ki tau ya ka lad ka lendi ban riam ki brio sha ka jingma don gi basat patok ki hakine ki hak rijong menda namar ki kren sha pang u Jesu ne ki yalap sha pang u Jesu bad kadon ka jimbishni kadon ka jimbitar persha ki kristan tangkawe kadau kalong u person jongu Kris u person jongu Kris u pentut ia ka jingem jong bon ngot ke brio u person ka kerteng jongu Jesu kalong ka kerteng ka ba mana ka binda bon ke brio ki ba ngeit hau Jesu ha ka por Jesu
Bon ki brio kila isi yau Jesu. Kila ting yau Jesu. But kim nushu ben tur shajan yau Jesu. Light no ban penyap yau. Kane kalonga jimaya kabangi puson hakinigi sngi. But you don't come ban sautu ko himmen ko para. Lada pikwa ban im yaka jingim kristan. Pide ban long ki ba kaloi ban siu da ka dor. Wat yaka jingim jumpy. Henry ka jing so si hakene ka juk ka ba minda. Wat mangi ki kristan. Ngim don satya kata ka jing sherhen. Buon ki kristan hapadeng jangi ki im yaka jingim ka ba kam po jai ban yaki buru bam ngait hau Jesu. Ngi ong kawe ke liang ngi ngait hau Jesu. Henry ka jingim jangi pat kam ya de dur kindi aturu halor ka jingi kai jangu Chris. Ngilong ki kristan buon sin ki im yaka jingim kaba patar kaba pensionyo yaki way kaba penjod yaki ingasem. Ladang ishim yaka census. Ngila ban yoi kade ki inga sem jang ki kristan kalong ka ba kamjot ban yaki way kade mangi ki kristan ngile ben yalade mangi ki kristan war ladang don bon ka lat ka lendi ban kindi buram yaw Jesu ngi im haka rukam ban tad buram yaw Jesu tad buram ek kertang jangu wad haki inga sem jangi ngila ban yoi bon gi rishimed Kim ju im yaka jingim kumba ujis ulahi kai hanaki om kilong kristan pinban Henry ko himmen ko para ngide ban long ki ba khaloi ban pende mai yaka jingim ngide ban long ki ba khaloi ban yang scam naga benda ka jinged ngide ban long ki ba pen bana ya u Chris wat habangi don bon ge jinge hakama jangi ujisu ulaleisha ka temple Kalam ting ya no. Ula yang scam ban pen bana ya kaburom jango balai. Ula koloiro ban peni ya kibrio ba ulang u Chris. But shim lating. Dena marka taka jing slur jango Jesu. Ngilaban ngait menda. Hau Jesu Chris. But ngilaban kran sarongro. Bangilong genong board. Menda. Hakene ka jukka ba menda. Ngidon kam ban kendit bendrio. Ngi don kam ban long ki ba slor ngi de ban long ki ba sherhem ha ka jinge habang yus ngo ya ki himmen ki para jongi kawai pat ka jaka jong ka rila jong ki dang shashitom shale bein ga binda ka jinge kale kane kade ka jing kot jonga ba jongpi iwei pa iwei ban long ki ba sherhem ngimla ban emblem kam de ka juk jong ki blem kam de ki kam don jakashu naga benda ki blem hakamatu Chris ngide ban kindit bendriu ngide ban playa ka jinged ngide ban long ki ba shirhem walada ngi haban yakendo yaka jingsha leben naga benda u Chris kumbale ya ki apostol ki bala yo i hakama jonki yaka jingsha leben u Chris kimshim la kinran din kila long ki baslur ban yalap ya u Chris de lamba ka jing slur jonki jing sherhem jinge jonki ke jingit ka bakrpang ya u Jesu ka pelong yangiru balong ki nombor jongu lada om de maki bat ka jing slur jonki nginum long satya kristan minda ha ka jingem jongi tongin long kiba pai shautrai tongin long kiba khloi ban khla ka bamur tongin long kiba khloi ban im shirhem naga benda ka jinget pi kiba ngap yanga puson yalade hadu katno pi pin khloi ban pin bet yaga jingem jumpy pi kiba shang haying kasem jumpy pi ki longo me longo pa hadu katno pi khloi ban siu dakat dor ban kindiu buram ya u Jesu haka jingem jumpy haki inga sem jumpy pi ki kon samlap ki bak ngap yanga hadu katno pi long shirhem haka jinge jumpy hadu katno pi id ya u Jesu ne pi kam id ya ka jing sngoba janga parte hato pi long ki ba wad ya ka jing ngain la jong da ka ba ino u Jesu bun ki bryung ila ban yo I wat haba u Jesu tarwa ya kalat kalendi kamda me ki kon samla ban ya jan badu Jesu ki don ki bakwa ban pejingai namar ki perkat ya ka jimman doi shipor arpor Henry ko himmen ko para
kadon ka jing siu ka ba kam kerpang naga benda ke ba kloi ban aiti yana ka jingim naga benda u Chris ngidon kam ya ki samla ba shlor wad hapadeng ke jinge ba kloi ben yang naga benda u Chris nginduwai ko himmen ko para hakane ki Eucharist Bakhuid ba utrai un jit kerpang eki kon samla banlong ki ba shlor da ka ba klat lot yalade kin shakri yau Jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pangis ngautu hadu katno ka ba kardor ya kenam ka buram jame bad hadu katno ka kerteng jame ka pintut yaki brio Jisu kerku yangi bangin long ki kerstan baba yame man ka kelikmat bangin long shisha ka jingyu bi jame haki himmen ki parajam jongi bangin pin priang ya ka kubur baba da ka jing slor en ya ro ya utrai Jesus Christ Junam lai junam. Amen. ko himmen ko para tongin pla ya ka jinge jongi da ka jing shirhem ba hakamat kino ki jinge ni long ki bas shirhem ha ka jinge long bas lur ha ka jinge nganget how blay upa badon bor baro unong tao ka beneng ba ka kendo but how Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna men siem Bakhuid yau bala khana ka Maria tesoti bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar pnaya la yap la tep yabu ula khiash ki bayya ha ka sngi ka balai ula mi pat ne ki bayya ula kiu shabani u shang shakamon u blay u pa badon bor baro nang dawn wan pat ban bishari ki bayim bad ki bayya ngangit how min siem Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingasilak ki rikoid ha ka jingmap ki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam jikut amen Lai spa prapusa. ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ba priang hun hau bleu pa ba don bor ba ro Do try pidang jing knya ki ji jong pi la ka panta ka jing ro ka bu ro ma ka teng jong u ka jing mata yang ni ba ka balang ba ko jong u ba ro ka wei to snow hun ye ga jing tarwa jongi but to priang ye ki ngi karpat ko try but ha ka jing spoon jamme to pendem what ye ki mon ba mutlap jongi ba kin pai shame da u Chris u try jongim Amen. Utrai undon renka but pim Rengkat bat piru. to ken tiu ya la ki donut Ikin tiu ya ki shao. tongin aingu ya utrai u blay jongim Ka shong hok bat ka day. dashisha kalonga ba shong hok bat ka bade kadaiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jangi da ka jinglen lade kram ben pindu bor ya ka jing sarong jangi ki nompop
Bad ban pelong yangi kinong pertobot ya ke jing spoon jame. Haba ngi yai ailem ya ke jimbam jangi hagi baduk. Bad kumda ngi pendon buram yame. Rengat bad berlin baki angel kat ba ngi penbana dakawe kasur ya rom. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play keypad. Big bad bird, take it up. Die kaburam jome. Rayo sana shadro. Rayo sana klemku. Rayo sana you play. You know. Yaro you tabawan. Akaker take you try. Bring back bird take it up. Like kaburam jome. Rayo sana shadro. Rayo sana klemku. Rayo sana you play. You know. Ko himen ko para. Hakane ka por ka bakan tang tam. Tongin nang ai tia ke jingang nur jangi baro. Kam tam e ke jing kot pat ke jing jir jung oblay yangi balangi krastan. Induai bau men siam Bakhuid en prolong yangi ki baslur. Ban saki ban yang saki naga benda ke jinge. Haki inga sem jangi. Haki im lang salang jangi. Bangin nom pin bladshu ya ke jing kot jung oblay. Haka jing im jangi lano ru em. Bangi duai bau men siam Bakhuid en wan hiar halor kari jangi halor bar ki brio badon hapadeng ke jing sha leben na mar ki long ki jangu kris. Dashisha melong o Bakhuid kotrai katemei jong ka jing khoid barom. Namar katang ikarpadya me to pen kuit pen kantang yakine ki jing tarwajangi da kabapayo men siem jame kum ga umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jangi o Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang yaga jing shashitong ula shim yawupo badaka baingu yame ula kedia yavu badulai halage sinran u om to shim bat bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi. Haka ju ke rekomendala le bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula yaka hala ke sinran u om to shimbat di na kane pi baro na mar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babon naga benda ka jimmap yaki pop pale yakane ban kan mau yangam. Ko snam bakardor jango Chris to pen kuid yangi pen kuid ki men siam hadim pen kuid pen koid pen kia ya ki bapang ki bashitam baro ya da yangi nau bamen na ki klam ka jimmaya jong ka jinget Kata sin bangi bam du neupu Pat ngidi nakani kakuri Ipen na kajing yap jong meko try Tada du men wan
namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingia bad ke jimi pa jungu ngi tarwa hame ko Taïew po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mala nyu yangi ke ba bit banya hakama jamme bar ban shakriya me da ka bas nge vrit ngi karpadia me bangi ke bayo binda hakamet bargas nam ukris ngilong ke bela penyat likawai da umensi Bakhuid takin mau ko Taïew ka balang jamme kabala priang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha ka jingi rengat badu Francis pa Bakhuid jangi vilbad marwe no bishop jangi but bar ki lingdo but ki rinium takin mau lemroi ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yutia da ka bakurmeni ke jimmi pa badia baro ki bela kalan no ha ka jingi sne jamme top diang ki shaka jing shai ka ma jamme to isne ngi baro ngi karpadia me barengkat bat kamari ate soti Bakhuid ka kame jango bale Ujaza Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid to Francis disease Bakhuid but baro ki rikuid ki bela pin sobaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pin don buram ya me da ukun jamme o Jesu Christ davu lembadu badhavu kallo hame ublay upa badan bar haga jingelang kaway jangamen sim Bakhuid barok ka burambat ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tonginang duwai nagabinda ke jing tumo ba per ka jangi duwai nagabinda jompi baro ki bashimenda online ki jing tumo jompi nagabinda ki bapangi bashitam nagabinda ki basngo jincha duwai no nagabinda ki kristan baro bashale bein kerleng na marki ngit kau jisu ki id yau jisu bat ki kit ya ka kertang jongo jisu halo jongki mangiru kumju pangilang ki baslur baniang sakhi nagabinda u kris hakim lang salang hakim kasem hakabalang baro kawai mangilang ki ba kamshir hem bania ka ba minda duwai nagabinda baro ka ministry na ka Holy Redeemer Niwa Center nagabinda baro ki ba yatrilang bat ka Holy Redeemer Niwa Center but father sister but kumjuru ki cover kar baro ki nong ruai ki nong tem ki nong side baro ki ba pelot ya ka porjungi na binda o Chris duwai na gabinda baro ki ba kershan yangi na gabinda bun ki jingte wai ba ka jing spoon men siam jungi kalang ka ba seizo ba utrayun kin mau junom yaki kopa jungim ba happening kalong ka ba kui kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kum ba happening to ayang iminta ka jimbam juni ka bahala kasni bata map ingi krang khang juni kumbangiro ni map ike bele sniu ya padwa telang ingi sha ka jimpan shoy and rate apply ingi na ka basniu top light ingi karpat ko trai na ka jing siniu barro ha ka jing spoon jamme to ai jing suk jing sign ha ka sngi jungi kram ba da ka jing rap ka jing isne jamme ni light bara bona ka pop pan ni yo jing da na ka jing jinjar barro khat bang da ngap ke melendi ya ka jingar men Bakhuid but ka jing wan pa jung nom penim jungi u Jesu Christ Namar ka jome ka long kaima ka jome ka bor ka buram chinam la chinam Kotrai Jesu Christ meu bela ongha ki apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bar ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk but ka jingya te le ka we kat kum ga mon jamme mame uba im bada basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon bara bo rengkat but pim Rengkat dap da ka jingi do Christ tong ini ai markeliang Oh
hakami ukun lambro jang uble hakami ubakit na ka pop jang parte sukito ki balakot jang jing kawai jang ukun lambrot Ko kan rat ngamlong bai song hok bai man wan ru ko ka yeng jonga andre syong tang dak tak tin ka man sim jonga kan sakya hi kamet pada Islam jang Kris kan rena syajin Kotrai Jesu ngis ngo yame ngiro yame ngimane yame namar lemba ka jingim jame mera penim yangi mela ai hangi yaga jimba mensiyam hagane gi ukrish bakhuid और मेला पेन कड़ांग यंगी हागरे कम्युनियन बकोई कम्युनियन मेंसियम खामदा में या बाहरों के निकी हिम्मन के पैरा कि बस हिम्मन दा हागने का मास ऑनलाइन जिसो करको कर दो या के जिंगांग नोट जंगीरो वार्लड़ा किमला बल्ले शकी यंग कंतांग का जमे के त्रंग यमे करको यकी पिंसले यकी बाट पिन कड़ांग यकी डाके जिंगा ए जंग बने आई बाह कि बयिर बतौन जंगी कि नंग यो जिंकोई जिंकिया Bagin roy haga jinge, bagin long kam slor shisha haga jingem jangi, ban playa me hagi himmen ke para jangi, hagi inga sem jangi, habang yo I yaki himmen ke para jangi ki talon, pen sle yangi, bagin dupla ben peni yaki nuksa baba, lemba haga jingem jangi, baga akor ka jangi, kakor ka burom jangi, kalong ka bakin diu yame hamanla ka kilekma jangi jingem, karko yangi, kata yangi Jesu. Pen koi pen kia yangi ko Jesu pen khalai ne ke jinge jangi ko Jesu bangin nom ken randin hakamat kino ke jinge haba wan ke jing dan jo jangi ne ke parte ya rab ingi Jesu ban yang sakina ka benda jame
tên tên habawan cái chính tên chưa bên ý nọ ya me bên in phát chính ai nọ me có Giêsu buồn xin nghi ngọc ban nghi có ngộ ya cái chính tên chưa có Giêsu me ai là ai yang ban shakri ya me ai bor shushu yang nghi có Giêsu karko yang nghi có Giêsu bên slay yang nghi có Giêsu bằng nghi long cái sakhi bachana ai na ga binda cho me hallelujah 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 Giêsu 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 hallelujah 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 Giêsu ta yang nghi có Giêsu bên goi yang nghi có Giêsu bên galai ni cái chính em cho nghi Giêsu ai baba rồi cái badang hapadeng cái chính cái nang lai loi ha ka karteng cho me Giêsu hallelujah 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 Giêsu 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 hallelujah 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 Giêsu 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 hallelujah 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 Giêsu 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 hallelujah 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 Tangin duwai kumbau Giêsu ukar padi yang iban duwai haunis nem jubilee banginang yo jingai halor changi koppa ubaha bening to ai ba ka jingai ba melai hangi hau kun jame Giêsu Christ u himen jangi bad ba ka tli ding jang ka jingai spoon kan klang ha ki donu jangi dau men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing karmen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jame Toy baka jinga eja me kan pen kala dur yangi shaki nanglur lingkha bam ju sham thai ban bet ye simbai janga gospel toy baki to ke simbai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben riu bari ka parthe mariang baro kawai ha ka jing kamelendi batikana ya ka bening batimai par ka parthe batimai habayanda ya ki bo janga bamen la wingno ka burom jame kan ting shine jino toy baka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jing karmen ya ka jingang nod ya ki tiar jingan show happening hai baka ta ka ju ka jinga e kan pin sa preng ya ka jingamen ba jing suk jangu nang sius pa jangi satala ka parthe shame ko play bala kar ko juna kan longa buram ba ka jingya ro junam amen ko pa jangim ni kan longa ba ko e kerteng jame kan wan ka hima jame kan longa mon jame ha kan dau kum ba happening toy yang imenta ka jimbam jangi ka bahala ka sngi batamap yang ikreng khang jangi kumbangi rungi map iga beles new yangi badwa delam yang isha ka jimben shoy and rate the light ingi na ka bas new amen kublay ko maria badap ta ka jinga e try don bat phala kar kuya phanam te kinde bala kar kuya usopo jom phaw Giêsu ko maria bakoi kami jong play tu ai na ka binta jangi ke nom pop Mindab da ka borga jingya jangi amen kaburam how pap da kun bad men sim Bakhuid kumba kala ka pamining ko kum juminta da barabo junam la junam amen tong in ya duwai toki jingai Bakhuid jame kin pin kuid yangi ko trai ngi karpad pada ka jing trai kam jangki to plong yangi kiba mes no ba shisha da ukris utrai jangim amen utrai undan reng ka bat pim God but pure mu ya ka kle jambi karpadi ka jing kar ko na utrai to sharai ya ki pai jamme ko trai ki ba pinstet ban poi shege sngi koit ki ban wan but to sinran ya ki daga jinga e bening bakar hai ba endala ya rap ya ki daga jimpen dingen bangila ban yo i en pen kloy ya ki shakie ki baba ki bangimla ban yo i da u kris utrai jangim amen blay badan bor baro en kar ko ya pi uppa baro kon baro men si im Bakhuid amen ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jompi isango iau play nombar ndri pusan Ding pna donam ding baro pa yeng marwe
เป็นเรียวนาจริงลองเราคงโนอุตรายสิวสปาเปิดเทวันเทลาสนามกุสากันมาเอาบุรัมเอาป้าประตูพูนเอาเสียมบักคุยมาลองมามันอีกองกุมจูมันตาวบาราบอลจินามลาจินามอาเมนอันยาเราอิตรายยิสุคริสต์ตามลาจินามอา